Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma ha ka sngi Saitjaiñ jong ka taïew u la pyllait paidbah ïa ka pisa ne song jingïarap na ka bynta ban pynneh pynsah ïa ki khlaw ki btap kaba la tip kum ka Payment for Ecosystem Services bad ïa ki kali nongrep 10 tylli kiba la tip kum ki Prime Agriculture Response Vehicle. Ïa kane ka song pisa kaba 3 klur tam la ai sha baroh ki nongïoh jingmyntoi ha ka jingïalang kaba long ha Matcha Kolgre LP School Playground, New Tura. La ïadon lang ha kane ka jingïalang ka Myntri Kamrep Kamriang ka Kong Ampareen Lyngdoh bad kiwei kiwei. La sam ruh ïa kiwei kiwei ki jingïarap ban ïada ïa ki khlaw ki btap bad pynbha ïa ka kamrep kamriang. Ha kane ka sngi la pynkup burom ruh ïa ki khynnah kiba la pass bha ha ka eksamin HSSLC bad SSLC bad ïa ki nonghikai bad la sam ruh ïa ki tiar Kian Kits sha ki 700 tylli ki skul. U Myntri u la thung dieng lyngba ka program kaba sdang ka District Plantation Mission, West Garo Hills bad sam ïa ki tynrai dieng kaba la pynlong da ka Social Forestry Division, West Garo Hills bad u la plie ruh ïa ka Make Life Plantation Drive bad sam ïa ki seed ball 5,94,000 tynrai sha ki 279 tylli ki skul bad kawei ka skul kan ïoh 2000 tylli ki symbai. We have stalls, we have refreshment tea, and all the students and all the kindly requested to be seated here. Morning and tea and the refreshment. Ready? Yeah, only. Different direction, sir. Madam? Madam, go. Done. Thank you so much, sir. Thank you. Kong, you have to. Thank you.